U nongïalam ka United Democratic Party, UDP, uba dei ruh u nongïalam ka liang pyrshah ha KHADC, Bah Titosstarwell Wailadmiki, hynne ka sngi u la ong ba ka party ka lah ban leit sha ka jingïalang jong ka All Party Committee, hynrei ka dang bat ïa ki nongrim kiba skhem ban pyrshah ïa ka projek lynti rel, katba ym pat don ki lad jingïada kiba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingwan rung be-aiñ ki briew ba nabar ka jylla. U Bah Titosstarwell Wailadmiki u la ong, ban long shi bynta jong kano kano ka jingïalang ban ïathir, nga tharai ba ka party kan mynjur ïa ka. Hynrei ngin sa rai kum ka party. Ngim lah ban rai tang kum u president ne general secretary marwei ha kaba ïadei bad kane ka kam. La ngin ïa don bynta ne em ha ka jingïalang jong ka All Party Committee, ïa kane ngin sa rai ha ka jingïalang jong ka party kaban long ha ka taïew ban wan, u la ong. U Bah Titosstarwell Wailadmiki u la ong ba ka party ka dang bat ïa ka nongrim kaba skhem ban pyrshah ïa ka lynti rel, katba ym pat don ki aiñ ban pyrkhing ïa ka jingwan rung be-aiñ jong ki briew sha ka jylla. Kawei na ki nongrim kaba skhem ba ka UDP ka ïeng ka long ba ngi pyrshah ïa ka lynti rel, namar haduh mynta ym pat don ki aiñ ban peit ïa ka jingwan rung be-aiñ ki briew shapoh ka jylla Meghalaya. Dei na kane ka daw ba ngi la rai ban pyrshah jur ïa ka lynti rel, la pynpaw u Bah Titosstarwell Wailadmiki.